Lapor ke Patisi TV. Ha ka step harngap jong ka sisa jan ha kapor RBGAA ki Liengsuiñ yapom ki lawan her ha ki hau jong ka Venezuela bat kala don ka jing betai bom ka bahadu henriu sien hanong ba Caracas ki padba kila ring video ya ka ding ka bayeng bat ka tadem ka baling u ha ka ni kanong ba ha ka balayutu ba ka kad Liengsuiñ ru kala Shah Ther bom hadu menta 4 don bapentikna manu bale yakani Henry ka Venezuela kala Suba jor ba kadai ka United States of America namar ba u Presiden ka Amerika u Donald Trump ula de berngam lupa ba Ther da ka batinge ya ka Venezuela namar ba ula keno ba kadai ka Venezuela ka ba kaidrok Shah US dang men hakasi palay u Presiden ka Venezuela u Nicolas Maduro ula ong ba ka US ka kwaban penkala sorkar no ha Venezuela bat ka thmu ban hiar da ka thama da ka bakano ba ka dai Venezuela ka ba penpoi drok ha US shwa ya kani ka US kala kurup ya ki jahat kit phanyang jong ka Venezuela na duriau bat tang ha kasi thoding kila don lai pusan tli jahat ki ba ka US kala pen betai do bom ha Caribbean Sea bat kila don shispa khatsan ngot ki briu ki belayam ka jingher ki Liengsuiñ ha Venezuela kala penting pensmien ya ki pajba bat ki pajba ki basaki ki laong ba ki sngo kumba ki don ha ka thamaba Mamá huevo, qué locura. Mocaí. Mira esa mierda, explotaron allá toda esa mierda porque tú no estás explotando. Mierda, marico, se prendió el peo en esta mierda, ¿oyó? Huevo. Marico, llegamos a tiempo a la casa, ¿oyó? Marico, mira esa mierda.